Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger. Zip fast 65 watt shakhmat bad shadien, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. U Myntri ba dei khmih ïa ka tnat ka koit ka khiah ka sorkar jylla, u Bah Wailadmiki Shylla, haba jubab ha ka kynta kylli jingkylli ha ka sngi ba ar ka dorbar synrai jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ha ka 25 tarik u Nailar 2026, u la ong ba 50 ngut ki samla pule kiba la pynrung ha ka snem pule banyngkong jong ka Shillong Government Medical College. Shuh shuh ha ka jubab ïa ka jingkylli, u Dr. Mukul Sangma, MLA na Songsak bad nongïalam ka liang pyrshah ha ka ïing, u Bah Wailadmiki u la ong ba kane ka jaka pule ka long katkum ki kyndon ka NMC MSR 2023. U la ong ba ka sorkar ka la mang 179 tylli ki kam ha katei ka college, ba kynthup mar kawei ka kam Director, Dean, Medical Superintendent, Chief Administrative Officer, Clinical Psychologist, Statistician bad Chief Accounts Officer cum Financial Advisor. Ha ka kam hikai 17 tylli ki dei ki kam Professors, 27 tylli ki kam Associate Professors, 41 tylli ki kam Assistant Professor, 40 tylli ki kam Senior Resident, 22 tylli ki kam Junior Residents, bad 25 tylli ki kam Tutor lane Demonstrator. Thank you, Honorable Speaker, sir. Reply to star question number 5. One, sir, the infrastructure required for a medical college is defined under NMC MSR 2023. The details is as per statement placed on the table of the House. Two, sir, there are 179 sanctioned posts for Shillong Medical College as below. Number one, Director Medical College, number of posts one. Number two, Dean of Medical College, number of posts one. Three, Medical Superintendent, number of posts one. Number four, Chief Administrative Officer, number of posts one. Number five, Professor, number of posts 17. Six, Associate Professor, number of posts 27. Seven, Senior Resident, number of posts 40. Number eight, Junior Resident, number of posts 22. Serial number nine, Tutor Demonstrator, number of posts 25. Serial number 10, Clinical Psychologist, number of posts one. Serial number 11, Statistician, number of posts one. Serial number 12, Assistant Professor, number of posts 41. Serial number 13, Chief Account Officer cum Financial Advisor for Medical College, number of posts one. Three, sir, 50 students were admitted during the first academic year 2025-26, sir. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.